Haba U Jisu u kren shaphang ka Gehenna, ki Jiw ki tip ba u kren shaphang ka them u Hinnom. Ka ktien Gehenna, ka ktien Ge ka dei, ka mut ka them. Ge ka mut ka them. Henna ka wan na ka ktien Hinnom. Kumta haba ong Gehenna kaba mut ka them jong u Hinnom. Ka don kawei ka Bible, kaba Bible phareng, kaba kyrteng ka Hebrew Names Version. Kane ka Bible ka khlem translate ïa kane ka ktien Gehenna lane Gehinnom, ka ïeh kaba kane Gehinnom. Sngap, ha ka Greek, kane ka ktien nuksa. Mathaios lynnong ba 10 dkhot ba 28, kaba ong wat sheptieng ïa uta uba lah ban pynïap ïa ka met. Phin kham sheptieng ïa uta uba lah ban pynjot ïa ka mynsiem bad ïa ka met ha dujok. Kato ka ktien dujok hangto ka dei ka ktien Gehenna ha ka ktien Greek. Ha kane ka Hebrew Names Version ka khlem pynkylla, ka pynkylla ïa kane ka ktien Gehinnom. Balei Gehinnom? Namar ka dei ka Bible Hebrew. Hebrew, haba ong Hebrew ka mut ka thew shaphang ki Jiw. Ka mut kumne, ki Jiw, haba U Jisu u kren shaphang ka Gehenna, ki Jiw ki tip ba ka dei ka Gehinnom. Ki Jiw ki tip ba ka dei ka them jong u Hinnom. Sngap, ha ka Hebrew Names Version ka ong, sheptieng ïa uta uba lah ban pynjot ïa ka met bad ka mynsiem ha Gehinnom. Ki don pat ki Bible phareng ruh ki bym translate ïa ka ktien Gehenna, ki ïeh ïa kaba kane Gehenna. Nuksa. Lada phi pule ïa kawei ka Bible kaba kyrteng ka Young's Literal Translation. Une u briew uba kyrteng u Robert Young. U pynkylla ïa ka Bible, bad kane ka Bible jong u ka kyrteng ka Young's Literal Translation. U khlem pynkylla ïa kane ka ktien Gehenna, u ïeh ïa kaba kane Gehenna. Sheptieng ïa uta uba lah, wat sheptieng ïa uta uba lah ban pynjot ïa ka met, to phin kham sheptieng ïa uta uba lah ban pynjot ïa ka met bad ïa ka mynsiem ha Gehenna. Kumta don ki Bible kiba translate ïa kane ka ktien, don ki Bible ki bym translate ïa kane ka ktien. Don ki Bible kiba ïeh ïa kaba kane Gehenna, ka Hebrew Name Version ka translate ïa kane ka ktien Gehenna sha ka Gehinnom. Haba ong Gehinnom, ki Jiw ki mut U Jisu, ki Jiw ki tip U Jisu mut aïu. Kane ka ktien Gehinnom ka dei ka kyntien kaba shem ha ka kitab Jeremiah ka lynnong ba 7. Lada phi leit ban pule ka kitab Jeremiah lynnong ba 7, U Blei u kren ïa u Jeremiah, u ong ïa u ba un ïathuh lypa pyrshah ïa kane ka jaka kaba khot ka them jong u khun Hinnom. Ngin pule lynnong ba 7 Jeremiah dkhot 30. Ngan pule stet namar nga kwah ban kren lyngkot, ngam kwah ban kren jrong. Naba ki khun Judah ki la leh ïa kata kaba sniew ha khmat jong nga, ong U Trai, ki la buh ïa ka jingïajli jong ki ha ka ïing ïa kaba la khot da ka kyrteng jong nga ban pyntngit sang ïa ka, bad ki la tei ïa ka jaka bajrong jong ka Tophet kaba don ha ka them u khun u Hinnom, ïa kaban thang ïa la ki khun shynrang bad kynthei ha ka ding, ïa kaba ngam shym la hukum ma nga lymne kam ju la jia ha ka dohnud jong nga. Namar kata ha khmih, ki sngi kin wan, ong U Trai, ban ym khot shuh ïa kane ka jaka ka Tophet lymne ka them u khun u Hinnom, hynrei yn khot ïa ka ka them jong ka jingpynïap. Naba balei? Naba kin ïatep ha Tophet haduh bym don jaka shuh, bad ki met ïap une u paidbah kin long ka jingbam ïa ki simbneng bad ïa ki mrad khlaw jong ka khyndew. Sngewtriem dei ne em? Kane ka them jong u khun Hinnom, ki khot ruh ïa ka, don ruh ka por ba khot ïa ka ka Tophet. Phi ong kumno mynta shibit Tophet shibit ka them khun Hinnom. Kam dei kaei kaei kaba sngewphylla ban ong, ban khot ïa ka jaka shibit kumwei shibit kumwei. Mynshuwa ïa ka Shillong ngi tip ïa ka ka Laban. Haduh mynta ruh dang bun ki briew ba khot ka Laban ïa ka Shillong. Ïa ka Police Bazar. Mynshuwa ngi khot ïa ka Khyndai Lad, mynta ruh ngi khot ïa ka ka Police Bazar ne ka PB. Kam long kaba phylla ban khot ïa ka jaka shibit da kumne shibit da kumtai. Ïa ka them jong u khun Hinnom, ki khot, don ka por khot ïa ka Tophet, don ka por kaba, namar ba ka Tophet ka don hangta. Don ka por ba khot ïa ka them jong u khun Hinnom. Hynrei U Blei u ong namar ba kane ka jaka ka dei ka jaka haba ki Juda ki kñia ïa la ki jong ki khun jong ki. Sngap haduh katta ka jingsniew jong ki Juda. Ki syiem jong ki Juda ki ju kñia ïa la ki khun rit jong ki. Ki khun tu, ki khun rit kiba dang lui lui bapli, ki bym tip ïa kiei kiei, ki pynïaid ïa ki ha ka ding, ka mut ki kñia ïa ki sha kiwei pat ki blei, kum u blei Molek lane u blei Baal. Haduh katta ka jingijli, ki pynsang ïa kane ka jaka. U Blei u ong ki Jiw, ka Juda ka la pynsang ïa kane ka jaka ïa kaba la khot ka them jong u khun Hinnom. Bad U Blei u ong ka sngi kan poi ha kaba yn ym khot shuh ïa kane ka jaka ka them jong u khun Hinnom, yn khot ïa ka ka them jong ka jingpynïap. Sngap. Ka dkhot 32. Namar kata ha khmih ki sngi kin wan, ong U Trai, ban ym khot shuh ïa ka ka Tophet lymne ka them u khun Hinnom, hynrei yn khot ïa ka ka them ka jingpynïap. Naba kin ïa tep hangta haduh bym don jaka shuh. Ka mut kumne, ka jingïap jong u paidbah kaba shyrkhei namar ka jingpynïap, namar ka jingïap, namar ka jingpynïap jong U Blei ïa une u paidbah da ka khlam. Sngap. Ka jingpynïap jong U Blei ïa ki paidbah kiba leh pyrshah ïa U Blei ha kane ka them khun jong Hinnom, ka dei ka jingpynïap da ka khlam. Bad ki ïap haduh kata ka jingshyrkhei kaba la palat, haduh bym don jaka shuh ban tep. Ka mut ki met ïap jong ki ki shu thiah khyndew. Kata ka dei ka dkhot kaba 33. Ki met ïap une u paidbah kin long ka jingbam ïa ki sim bneng bad ïa ki mrad khlaw jong ka khyndew. Balei ki met ïap jong ki ki long jingbam ïa ki sim bneng? Namar ba ki met ïap jong ki ki thiah lyngkata hangto ha madan. Ym don shuh ba tep ïa ki. Namar ym don lum jingtep shuh. Ka mut ka jingïap, ka met ïap jong u briew ba la kynton, ka long kaba la palat haduh, ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Ki pukni ki wan bad ki bam ïa kato ka doh kaba la pyut jong uto u paidbah ba la ïap. Bad ki don ruh ki kynja mrad kiba bam ïa ka doh, kiba bang ban bam doh pyut, ki wan bad ki bam ïa kane ka doh. Baibl ka ong ym don uba pyntieng ïa kine ki mrad, ym don uba pyntieng, uba beh ïa kine ki sim. Ym don uba pyntieng ïa ki, ki bam ïa kane ka doh bad ki enjoy, ki lehkmen ïa kane ka met ïap. Sngap, haba U Jisu u kren shaphang ka Gehenna, ki Jiw ki sngewthuh ba U Jisu u kren shaphang ka them jong u khun Hinnom. Ba ki Jiw ki tip kaei kane ka them jong u khun Hinnom. Ki tip ba ka dei ka jaka kñia briew sha kiwei pat ki blei. Kaba ki Jiw ki leh sang ïa kane ka jaka. Ki kñia da la ki jong ki khun sha kiwei pat ki blei. Namar kata ka jia ka jingpynïap ha kane ka jaka ka bym lah batai shuh. Ka dei ka jingïap kaba sngewtriem, ka dei ka jingïap kaba shyrkhei, ka jingïap kaba sngewjah burom, ka jingïap kaba ijli, bad ka jingïap kaba smai u tung hangto namar ym don shuh ba tep. Ki Jiw ki tip kaei ka them u khun Hinnom, ki tip ba ka dei ka them kaba smai u tung. That's it. Ngin pule mynta, ngin kyntiew Jeremiah lynnong ba 19. Ngin pule naduh ka dkhot kaba 2. U Blei u kren ïa u Jeremiah u ong, khie leit ma me, to ong ïa kine ki ktien. Khie leit ma me sha ka them u khun u Hinnom, kaba ha ka jingkhang ka khyrdop Harsith, bad to pynbna hangta ïa ki ktien kiba ngan ïathuh ha me, bad to ong, to sngew phi ïa ka ktien U Trai, ko ki syiem Judah bad kiba shong ha Jerusalem. Kumne ong U Trai ki paid, U Blei ki Israel, ha khmih, ngan pynwan ïa ka jingsniew halor kane ka jaka, kaba uno uno uban ïohsngew ïa kata ka jingsniew, ki shkor jong u kin dait bad kin kyllut ngiang. Sngewtriem, dei ne em? Haba U Blei u kren shaphang ka jingpynsniew ïa kane ka jaka, u ong kan sa wan ka jingsniew ba shyrkhei. U briew uba ïohsngew shaphang kata ka jingsniew, ki shkor jong u kin kyllut ngiang. Ka dei kaei kaei kaba u Jiw u sngew ijli, u sngew shyrkhei. Dkhot ba 4. Namar kata, namar ba ki la kyntait ïa nga, bad ki la pynjngai ïa kane ka jaka, bad ki la thang ka jingïohi ha kiwei pat ki blei kiba kim ju la ithuh, lymne ki kpa jong ki, lymne ki syiem Judah, bad ki la pyndap ïa kane ka jaka ka them u khun Hinnom da ka snam jong kiba lui lui. Haba ong snam kiba lui lui, ka mut ka snam jong kito ki khun rit jong ki kiba ki kñia sha kiwei pat ki blei. Dkhot ba 5. Bad ki la tei ïa kane, ïa ki jaka ba jrong jong u Baal. Ka mut une u dei u blei thaw. Ki la tei ïa ki jaka ba jrong jong u Baal ban thang ïa ha ka ding ïa la ki khun shynrang ban long ka jingainguh thang ha u blei Baal, ïa kaba ngam shym la hukum lane ngam shym la kren lymne kam shym wan ha ka dohnud jong nga. 6. Namar kata ha khmih ki sngi kin wan, ong U Trai, ba ïa kane ka jaka yn ym khot shuh ka Topheth lymne ka them u khun u Hinnom, hynrei ka them jong ka jingpynïap lane ka them jong ka jingshoh doh. Trai u ïathuh lypa shaphang ka jingtriem jong kane ka jaka, kan sa wan ka sngi ha kaba kan don ka jingtriem. Bad dkhot ba 7 ka ong, bad ngan pynlong ïa kaba sep ei ïa ka jingpyrkhat ka Judah bad ka Jerusalem ha kane ka jaka, bad ngan pynkyllon ïa ki da ka waitlam ha khmat ki nongshun jong ki, bad da ka kti kita kiba wad ïa ka jingim jong ki, bad ki met ïap jong ki, ïa ki met ïap jong ki ngan ai ban long ka jingbam ïa ki sim bneng bad ïa ki mrad khlaw ka khyndew. U Trai u ong namar ba kane u paidbah Judah u la leh pyrshah ïa nga, ka jaitbynriew kaba na kawei pat ka jaitbynriew kan wan bad kan pynïap ïa ka Judah, bad kan don ka jingïap khlam kaba shyrkhei ha ka them u khun u Hinnom. Bad ka jingbam ki met ïap jong ki ka long ka jingbam ïa ki sim bneng. Balei? Namar ym don shuh ba tep ïa ki. Ym don briew ba tep te. Ba tep ruh ym ïa don hi shuh hi. Lada tep ma kane ym don ruh jingtep shuh. Ka jingïap kaba shyrkhei. Namar kata ngan ym pule shuh kine, da ka pule khatslem ïa kine ki dkhot ba sharum. Haba U Jisu u kren shaphang ka Gehenna, ki Jiw ki tip ba u kren shaphang ka them u khun u Hinnom. Ki Jiw ki tip ba u kren shaphang ka Topheth. Ki Jiw ki tip ba u kren shaphang ka jaka pynjot, ka jaka kñia briew, ka jaka kaba la sang, kaba ki Jiw ki leh sang hangta. Bad ki Jiw baroh haba ki ïohsngew ïa kane ka ktien Gehenna na U Jisu, ki sngewtriem bad ki sngewshyrkhei. Namar ki tip ba ka Gehenna ka dei ka jaka kaba U Blei u ïathuhlypa shaphang ka jingpynjot ïa ki nongpop. Kita baroh ki bym ngeit kiba leh pyrshah ïa U Blei kin shah, kin hap ha kane ka jaka kaba la khot ka Gehenna lane ka them jong u khun u Hinnom. Bad ka jingïap kaba kumno kan long? U Blei u ïathuhlypa ba ong, u Jeremiah u ïathuhlypa u ong, kane ka jaka kan sa long kumta. Phi tip ne em long ba ka Gehenna haba U Jisu u kren, ki Jiw ki sngewtriem ïa kane ka jaka. Namar ka jingïap, ka jingjot, namar ka jingïap da ka khlam, namar ka jingpynïap ïa kita kiba leh pyrshah ïa U Blei, bad ki met ïap jong ki ki pyut sah hangto. Kat haduh ba ki sim bneng ki wan bad ki bam ïa ki met ïap jong ki. Ha ki Jiw, lada phi shu ïap lyngktar kumto sha khyndew khlem da tep, lada ki sim bneng ki, bad ki sim bneng ki shu bam ïa ka doh, ka dei kaei kaei kaba ki sngew ijli, ka dei kaei kaei ba sngew jah burom ban ïap sha madan khlem da tep, khlem da tep don burom ïa uno uno u briew. Ki Jiw ki sngewtriem ïa kane ka jingïap kaba kum kane. Bad haba U Jisu u ong, sheptieng ïa uta uba lah ban pynjot ïa ka met bad ka mynsiem ha Gehenna, ki Jiw ki sngewthuh tik pa tik, ki sngewthuh 100% U Jisu u kren shaphang kaei. Ki Jiw kim mut ba U Jisu, kim tip ba U Jisu u kren shaphang ka don ka jaka shapoh khyndew trai lane shapoh duriaw, ka don ka jaka ha kaba hangta u ksain um ïap shuh, ka ding kam ju lip shuh, bad ka thang ïa ki nongpop junom la junom kin ym ïap shuh. Ki Jiw kim pyrkhat kumta, kim tip kumta. U Jisu ruh haba u kren shaphang ka Gehenna u khlem mut kumta. Ngi keiñ shane sha Khasi, sha Ri-lum Khasi shane, haba ngi pule Baibl ngi ong, oh, hana ka jaka ka dei, oh, sorry, kane ka dujok ka dei ka jaka kaba ka ding kam ju lip, u ksain um ju ïap junom la junom, U Blei un thang ïa ki nongpop bad hangta kin ym ïa ïap shuh, junom la junom ki shah thang tang ba kim ïap. Dei ma ngi ba pyrkhat kumta. Haba U Jisu u kren shaphang ka Gehenna, ki Jiw ki tip ba u kren shaphang ka Gehinnom, shaphang ka them u Hinnom. Bad ki Jiw ki tip ba kata ka them u Hinnom ka kren shaphang ka jingïap, shaphang ka jingpynjot thiaw ïa u nongpop. Mynta phi lah ban ong, em phi ba kane ka, peit, kane ka ktien dujok hangne da dei kato dujok ha kaba ka ding kam ju lip, u ksain bym ju ïap te. Sngap. Ka ding bym ju lip kam da mut eh ka ding ka bym lip shuh. Lada phi don jingeh ban ngeit ïa nga, khie leit sngap ïa ka jinghikai kaba nga hikai shaphang ka ding bym ju lip. Kane ka ding bym ju lip ka dei ka kyntien jong ka Testament Barim kaba kren shaphang ka jingjot kaba neh sa pateng la pateng bynriew. Don ki por ba ka neh da ki phew snem, don ka por ba neh da ki spah snem, don ka por kaba ka neh, kata ka jingjot ka neh da ki hajar snem. Ka jingjot kaba neh pateng la pateng bynriew, ïa kata la khot ka ding bym ju lip. Sngap, u Jeremiah u kren u ong kan wan ka ding kaban bam ïa ka Judah, ka ding bymjulip. U Isaiah u kren u ong kan sa bam ka ding ïa ka Judah, ka ding ka bymjulip. Junom la junom kan meh ha Judah. Hynrei lada phi pule long, lada phi long ki nongpule Baibl, phin lap ba kata ka ding bymjulip ka dei tang 70 snem ha jingshisha. U Jeremiah u kren shaphang ka jingleit long mraw jong ka Judah sha ri nongwei. Hadien 70 snem kin sa wan phai pat sha Judah, u ong. Kaba mut ka ding bymjulip jong u Jeremiah ka dei tang 70 snem. Kam dei kato ka ding kaba ngi pyrkhat, ka ding kumba dujok kaba meh junom la junom. Kam da mut kumta, ka ding bymjulip u Jeremiah ka kren shaphang ka jingjot kaba neh pateng la pateng bynriew. Ha u Jeremiah ka ding bymjulip ka dei tang 70 snem. Kam dei kato ka ding kaba klang ha Judah, no, ka kren shaphang ka jingjot kaba neh, kaba kylla haduh ba ka jaka ka la kylla kynjah. Kata ka dei ka ding bymjulip jong u Jeremiah. Phi ong mynta, em, pat ka ksain bymjukut pat? No, ksain bymjukut ruh ka dei ka kyntien jong ka Testament Barim hi, kaba kren shaphang ka jingjot bad ka jingïap bad ka jingpyut. Sngap, balei don ksain ha Gehenna? Don ksain ha Gehenna namar kine ki briew kiba ïap ha Gehenna ki shu kthiah lang ktar kumto, khlem da tep shuh ïa ki, ba ka met ïap jong ki ki pyut. Na kata ka daw u mih u ksain ïa kato ka doh ba pyut bad ki bam ïa kato ka doh pyut. Ha Gehenna don u pukni, don u ksain, don ka ding. Balei ka ding? Ha ka por jong Jisu ïa kane, ha ka por jong Jisu ïa kane ka them jong u khun Hinnom lane ka Tophet. Ha ka por jong Jisu kane ka them ka dei ki thang ñiut ha kane ka them. Bad ki thang ïa kato ka jakhlia jakhlait ha kato ka jaka. Bad katba ki dang bret ïa kito ki ñiut, kam meh beit hi ka ding, kam da mut eh ka dei ka ding kaba ïai pluh shi pluh, blep shi blep, no, kam dei kumta, hynrei ka dei ka ding kaba don shapoh shato. Kaba ïai rhem na shapoh. Phim ïohi ka ding, don ka por kaba ïohi ka ding, hooid, haba bret ïa kaei kaei kaba ka meh ïohi ka ding. Hynrei kam dei ka ding kaba kiew shaduh sha suiñ, no. Ka Gehenna, phi bret ïa kato ka jakhlia, ka tdem ka kiew sha suiñ ha jingshisha, ngi ïohi ka tdem. Mynsngi bad mynmiet ka don ka ding kaba rhem na shapoh. Ïa kaei kaei kaba ka ding kam lah ban bam, ka don ka met ïap, lada ka dei ka kynja khñiang, lada ka dei ka kynja, lada ka dei ka khnai, lada ka dei kaei kaei ka kynja ba pyut, lada u soh, lada ka dei ka kynja ba pyut, un mih u ksain un bam ïa kato ba pyut. So ka Gehenna ha ka por jong Jisu ka dei ka jaka bret ñiut, ka dei ka jaka thang ñiut. Ha kaba ka ding ka meh hangto, mynsngi bad mynmiet ka bam ïa uto u ñiut. Ka dei ka jaka ha kaba don u ksain hangto u bam ïa kato kaba pyut. Haba u Jisu u kren shaphang ka Gehenna, u ong ka ding bymjulip, u ksain bymjukut. Kam da mut eh ka ding ka bymjulip shuh lano lano ruh kaba dei, kaba don shapoh khyndew trai. Bad haba ki nongpop ki ïap ki leit shata, kam da mut eh kumta. U Jisu u kren shaphang ka jingtriem jong ka jingpynjot ha Gehenna. Bad u Jisu u ong, ha ki sngi ba khatduh ha ka akher ka sngi, ïa u nongpop yn sa pynjot ha Gehenna. Kam da mut eh ba baroh ki nongpop kin leit, u briew un leit ïa ki hapoh Jerusalem, namar kane ka Gehenna ka don sha, na, phang shathie na ka nongbah Jerusalem. Ka dei ka them kaba rit. Kam da mut eh ba kin leit shato, ka ïeng na ka pharshi na ka bynta ka jingpynjot ïa u nongpop. Thik kum ha Gehenna. Ka Gehenna ka dei ka jaka, ka jaka kaba ki Jiw ki pyrkhat ba ki sngewtriem ïa kane ka jaka. Kata ka dei ka jingpyrkhat, ka jingsngewthuh jong ki Jiw shaphang kane ka ktien Gehenna. Haba u Jisu u kren shaphang ka Gehenna, ki Jiw ki kynmaw kitab Jeremiah lynnong kaba 7, kitab Jeremiah lynnong kaba 19. Okay, ngan pule sha kawei ka lynnong kaba ha kitab Isaïah lynnong ba 30. Nga kwah pyni phi khyndiat ïa ka jingtriem jong kane ka jaka, ka Gehenna, lane ka them u khun u Hinnom, lane ka Tophet. Isaïah lynnong ba 30, dkhot 33 ka ong kumne, namar ïa ka Tophet, lane Topheth, la khreh na men barim, sngap, la khreh ïa kane ka jaka na men barim, ïa kane ka jaka Tophet. Shisha keiñ la pynkhreh ïa u syiem, u la pynlong ïa ka kaba jylliew bad kaba kylluid. Ka jingthang jong ka long ka jingpyrsad mynsiem U Trai. Kum ka wahduid u kyndok ka pynmeh ïa ka. Sngap, u Isaïah u kren shaphang ka jing, u ïathuhlypa shaphang kaei kaban sa jia ïa kane ka Tophet, ka them jong u khun Hinnom. U pyndonkam ïa kane ka ktien, u ong ka jingpyrsad jong U Trai long ka ding. Sngap, ka jingthang jong ka ka long ka jingpyrsad mynsiem U Trai. So ka ding kaba sa pynjot ha Gehenna Ka dei ka jingpyrsad mynsiem U Trai. Ka mut kaba kren shaphang ka khlam kaba wan bad ka jingjot kaba shyrkhei kaban sa jia ha ka sngi ba khatduh ïa u nongpop. Hap kaba wan na ka jingbishar, ha ka jingbishar U Blei. Bad ïa u nongpop un shah wiang ha ka jingpyrsad mynsiem U Trai. Bad u Isaïah pyndonkam ktien kan long kum ka wah duid u kyndok. Haba ong kyndok kaba kren shaphang u kynja maw uba meh ding. Bad ka pynmeh ïa ka. Kaba kren shaphang ka jingpyrsad mynsiem U Trai ka dei kum u kyndok, kaba, ka wah duid u kyndok, kaba pynmeh ding, ka mut kumne, ka Gehenna lane ka Tophet, ka dei ka jaka pynjot ïa u nongpop. Kaei ka kam jong ka ding ha Gehenna, ban pynjot ïa u ñiut baroh haduh ba kular dpei haduh um don shuh. Kaei ka kam jong u ksain ha Gehenna, ka dei ban bam ïa kato ka doh pyut haduh ba kam don shuh, haduh ba ka da lut. Haba U Jisu u kren shaphang ka jingkut jong ki nongpop, u ong ïa u nongpop un bret sha Gehenna, lane sha ka them u khun u Hinnom. Haba U Jisu u kren shaphang ka Gehenna, ki Jiw ki tip ba ka dei ka them u Hinnom, khun u Hinnom. Bad ki sngew, ki par ñiangkhriat. Haba U Jisu u kren shaphang kane ka Gehenna, shaphang ka jingjot kaba shyrkhei. Namar baroh ki tip ïa ka history jong kane ka jaka. Ki Jiw ki tip ïa ka history jong kane ka them u khun u Hinnom. Ki tip katkum ka history ka dei ka jaka, katkum ka prophecy, ka jingïathuhlypa jong u Isaïah bad Jeremiah. Ki tip ba kane ka dei ka jaka pynjot, bad ka jaka pynïap, ka jaka shoh doh, ka jaka ban leit sha ka jingpyut kaba junom, sha ka jingïap kaba junom, sha ka jingjot kaba junom. Bad ha u Jiw, haba kren shaphang ka jingjot kaba junom, ki Jiw ki sngew triem. Dei ma ngi ki bym sngew triem haba kren shaphang ka jingïap, ngi ong, mynta te ym sngew triem, sngew triem ïa kato ka dujok ha kaba u ksain ym ïap, ka ding ym junom la junom, lada ka long mynta sha te ka dei sha mynta. Kham sngew triem ïa kata. Hynrei U Jisu u khlem kren, u khlem mut ba ka don, ba ka dei ka jaka ka trai kaba don shapoh khyndew, nangta hangta kiba pop kin shah pynshitom junom la junom. U khlem mut shata. U khlem mut kumba ngi mut, u mut ïa ka Gehenna lane ka them jong u khun u Hinnom. Ka khubor ha kane ka jaka, ha kane ka por ka dei, kumno ki Jiw ki sngewthuh shaphang ka Gehenna. Ki Jiw ki dei ki briew kiba pule ka kitab Jeremiah, ki dei ba pule ïa ka kitab Isaïah. Bad haba U Jisu u kren shaphang ka Gehenna, ki pyrkhat sha ka Jeremiah 7, sha ka Jeremiah 19, sha ka Isaïah 30. Ka jingrukom pyrkhat jong ki Jiw ka long da kumwei pat. Ngi ong em u ksain, ngi, ka ding bymjlip te ka dei ka ding bymjlip te mo. Ka dei kam kut shuh kein, no. Ki leit sngap ïa jinghikai kaba hikai shaphang ka ding bymjlip. Haba ong ding bymjlip kam da mut ïa ka ding bymjlip. Ka ding bymjlip hangto ka thew ka dei tang 70 snem. U ksain bymjlip ka kren shaphang ka jingpyut ha ka jingïap. Bad u ksain un bam ïa kano kano kaba pyut haduh ba ka da lut. Ka jingpynjot ïa u nongpop. Haba kren shaphang ka jingpynjot ïa u nongpop, U Jisu u pyndonkam ïa ka ktien Gehenna lane ka them u khun u Hinnom, kaba kren shaphang ka jingpynjot kaba junom. Ka jingjot kabym khlieh khlieh shuh haduh ba ka lad dpei, haduh bym don shuh. Kata ka dei ka jingmut jong ka Gehenna. Kata ka dei ka jingmut jong ka them u khun u Hinnom ha ki Jiw. Ngim lah ban ong, oh, Jiw te ïaid da kawei, ma ngi pat ngim dei ki Jiw te. No. Ka Bible ka batai da ma ka ïa ma ka. Ngim lah ban translate, ngim lah ban pynkylla, ngim lah ban ai ïa ka jingmut jong ngi ban batai da ka jingmut jong ngi ka Bible. Ka jingmut jong ngi ka dei ban ïahap bad ka Bible. Haba U Jisu u kren shaphang ka Gehenna, ka dei ka them jong u khun Hinnom. Phim dei ban ong ïa ka, em, phi ban ring dur. Ta kein ka Gehenna te ka dei, kata kein ka jaka tang ba ka dei ka pharshi, na bynta ka jaka kaba don shisha te, no. Phi la pyrkhat ka mih na phi pat kata. U Jisu u khlem kren kumta, u khlem mut shata, u khlem mut shaphang kata ka jaka kaba ki nongpop ki leit bad shah thang junom la junom. U khlem mut shata, u khlem mut ïa kata, u khlem tip ruh ba ka long kumta, u khlem kren ïa shaphang kata. Ki Jiw ruh kiba sngap, ki khlem sngewthuh ba ka long kata ka jaka. Ki khlem sngewthuh kumta. Ki sngewthuh ba ka dei ka them ki khun u Hinnom.